Kublai ya pi ki pat ba ba e jonga ki baju snow tenat ban sngap ya ki jingkeren ki jonga bat kham tam ngai scam ba pi don hap deng met ka bakot ka bakia ka bashat ka baklan bat kublai shibon ya ka jingkershan jong pi yanga na ka por shi ka por ka ba pi ai men sim yanga khnang bangan nang la shu shu mo ban tre kham ba lani ladanga bakla ro pila yo comment pila pen ilem te ngala ban kham pen jana shu le se ya ki jingkeren jonga nang ni shakman te pa ba ba yen shu ongi pitang kan ni halor ka jing yam len yar jung kilong kami ki bade chor haki footpath ba pher ngan shu ong e phi kum ni ndei tang email jono jono ndei I men jono jono ndei para jono jono ndei pa jono jono ni dei lang ipa ya baro ngan ong e phi tang kan ni pa ba e ngai I ya ka jing comment ha ka ba ki ba bo ni ki ong balai I wit ntang I wit ki wit ban ya ntam ta ngi I wit ban ya be hatu lada bebe hatu piju inem pat ba upulit unra badeng unyale persya unyokun ban be ya kidikhar ki bade shana bi an ki ba klem kot klem sla piju I lada be dekharem letang ki seng balang nganoi pi hande lada be yo khasi yang bat pulit yang bat sot bat tak nap yong bat tak nap le kata kada gijing shisha bat ngam ong pede bangapan kesan ngan ong ti pi tangkan ni pet babe borom ya ki komen jong pi ya ki long kemi ya ki long pang ki bayam len yar pila ban ai jing kenya kani kurukum namar ba ki long kemi ki bala he karta kasngi kapor mentawat tang ki samla ru kakam kajam kamdan dan jam te menta pede ki long kemi ki bala he ki bala san ki bala syong ki bala bala hang tu de ki pras nem de ki khandai nem de ki ship house nem she ai kin like ki bapli she ai kin like tang ka tin jong phi ka ba phin burom bat phin comment don burom kan de ke jing ai men sem ye ki ndai ra ba phin ong ba phin shu comment bet kat ba mon tang bam dei email ipa jong phi kata ka de ke jing shisha bat ba makren namar ba ka jingfel hi baro kamwan la upai ba bat ka jingfel hi baro ka debit na ki bahalor lada ki snotho ba kata kaca ka de badon kami yaki balai kim ai ka jing perking na do basdang she ki elet na do basdang ke por kisngi bakin she ki elet na do basdang ki por kisngi bakin nomi ban khang pan de mentan ndakila yat ki por kisngi la dir sakapor kiwan penki kiwan tendang ju bakendang yo barat yo ukso baju hi sisin mala tendang yo khasi kemut klem dan jingmap lada tendang yo u dekharem tendang mata la syai la de biang dak moy njudan jinglos kata kada ke cing sisa balai ngim la ban krisyan para khasi ban mi le shamadan kalong kabe lada mi ki briu dal da mi ki weiru ban yakun ru ngira kheben te ban mi lele dal di de kalong ka ba hadu kata kada ke jing shisha ladang ngim syam hi ngim lama syam hi ban man halaka jong ka ying ka sem ngim dan ka jing smotho ka batang khandir ro kan mentoy ayu yang ki pat ba baro khonya noi pi ladang ngin ya kita ka lenti ka ba kelut lada dan pada ka wei ka long ying ka bayap sya thangan ha kan ga jela me khala ya ka jingja borom ya ka jela baro ka wei mangi hang ne ngilalong MLA hi ngilalong minister hi mdan bapet yo baduk yo berit batoy lem da don hi da ki wai pat ki channel ki ban le jarap lem ki baduk ki batoy ki batang ka ja ban bam shikenting kim dan hatu piji hi ba kita ki minister kita ki MLA ki petlem mjuda ngilaya long hi ngilaya yat hi kata ka jing yat pada kabor ngim dan kita ki badon pada kabor kim pentrekam te ladangi cenjar mangi prapat ba ngin rkhe mangi hiu pat ba ngasu ai jing mod ye phi ka ikelenti ke bakelot ke bangin yat ladang yat ha ka bakhim ro ha bang yat ka jing suk ka mensim kata hi ka dei ka jing yat lenti ka babe kini kikmi kikma jungi ki bade jing de hang to ki balakut ki bala sien larang ba la no kata syai kin let ki bapli syai kin let bat kam lo bat jam syai kin let bela namar ki let syong hang tur ki las ngobot ba ka de ka kam la de ka jongki kiyo shipia shitaka hato mano baju ya I kilong keme ki jongi ki batrai shitam ki bamju air tanga pada jur ki kit hi bai dalade
ban mento ya kata ka jing de jong ina mangi yo si pia si tan ka hatu gicu perkhat kom ta ngamla sya ka khmat habang ayo I ya ka jing yam ya ka jing lan yar jong kilong kami padeng idon hai bor ibarit ndala thombor bahe badle benyi yo barita ka be dan namar kata kada ki keren ru kila keren hado katai kat kum ka jing pet bat kum ka jing yo I ka jonga dengan oh ya pi pat ba kan mentu ayu ya pi ba piniyat kata kalenti ke bahe ka bakalun lada kadon kalong ying na kajala mi khalaya ka ban yap ha ka jing chat ngana ka jing kordit ma kan no mentoy in persyang ban burom iwe ya iwe pat padeng idon betang ka jing ya kawang lada ki breu ki keren ngimbang se lom keren pada habangi keren pada kumbat pensyai ki breu pada kisimar khongpong tetang kum tang aku aban ong ye phiki pat ba be halor jong kata ka jing ye I jonga ya ka jing sya sitom jong kilong kumi ha kan ge jela be jongi kumbangi sya sitom kordit na yeng nasem kemud endangi mi ban litre ban lik ta ru kam dei ke besuk ini ni hab ban bela sitom bat lalor nang taru ni hab ban sya pendik ha ki ru kom ki ba per